ngai ko balai pi baro ki perlok gi jinga hau trai ha ni gesi pamta kani kede ka por ka ba ngakwa pan kren kerpang ai nam ta ki khon kerstan marba ngayo i ke bajia kamtam hakini gisi ngilap pan pau ya daga jinglong ka ba ngimde man pan pau ngilapan pau ngilale ike balong persya ike man ka jong balai ngilalong kita gi mau jentun bukum gine gisi kaptaman ka por ngiyo iba kapaki biru kiyo i nangi kerstan kalomba ka jinglong basnyo kiktin gi basnyo ki gam gi jam gi jangas phi gi basnyo kaya ka bang mut banong kalong ba kaya ka baki biru kiyo i nangan pi hagan iga por election abang apai sharum sheneng abang ayo sngo yek bor bang i nasngo si aga masim janga namar ba ngayo i yek kerstan ki ba panpao ge jinglong basni ke kerstan ki belong ke kita ki mau jentun aga ji sha blai lo khot ni ai pi bengilong ki sha pen ban ngilong ke jingdong aga ji sha blai lo khot ni ai pi bengilong ka malo pen ban om ka malo babang re ka malo bak thang ka balan ngilong don simon ba ki khon kerstan kum gini gisni kiba penpau ya kata ga jimlong ga basniu kiba penpau kata ga ya kata ga ya kata gi kam gi basniu ka ktin ga jomble ka ong to job ji ga basniu ga babaha kat ba manga mapipan la job ya ga babaha ga basniu kade ga jing khot ga jomble ba kam de yang ai pi bengin penisari merangkat ya di bat ga ni ga berthai ngilalong ma juntun om tang para kerstan rei ngilalong ma juntun wat nam ta ki wei pat ki priu ki ba kwa ai ga ban bot nu jusques ngilalong ma juntun wat di gitaru kata ga ba ado kata ketien ga jumle ka untuk ria nag basniu kat ba manga ma phiban ngie karsum kte bat ka basniu ngiele ga basniu kada gi jing khot ga jomble bangi de man kin ria nag basniu ka ktin ga jomble ka ong to yusuk no bat kibreu kat ba manga ma phiban ni kleme supan bat ki we ni pan pao pan ya ta ga jinglong jing sarong janga spi ublei kwa ingai pi bengin yai long kum ni kum ki khun ki jong kum kita gi bru ki ba singot hu ba ngilong kita ki kerta don nap deng jong phi ne ga por la si pi ka sum khti pi pen sre br kan le ba ne thai pi shong shit nam ta ki ge ba kan cha ba thai ke ga ba ki bru ki yo i na nga na pi ki bru sia ke ga ba ki bru ki yo sngo hatu ki yo i ne em ne ta ga ya ka jinglong blai hanga ha phi ha bukum gane ka por yo le singilong kita gi maujun thut nam ta gi ve pan kim sem gi pakot on yo le singilong gi maujun thut nam ta gi para bangai compare ayung ngilong ha ga balang ka bangidon gidon kamban kala ka bumut ban phai no should just crest ka ju kala ka bumut ka dei ka poring ai pi begin phai show blai de ka ju kala ka bumut namarwa uji suong lada pi baro pi galang mut pi baro pi jono kadai ka por begin galang bumut kadai ka por begin phai no shobale de ga galang bumut kat ba ka por ka dang biang ni jangai pi phai no shobale de ga galang bumut kat ba ka por ka dang biang don kam ni ngai pi begin galang bumut la de sngot hu bangilong bajun thut nam ta ki wei laring singot hu bangilong jingdom bangis laring singot hu bangilong kata gamlo ba pen kthang ba pen plan
don kam yang ai phi bengin phai no shu Jesus Christ daga jingkala ka bumun compare ayu ngilong ka balang ka bangidon u ai ngilong ka ai ngilong lara ka perthei ka yo i yang ai phi ki ai ka basniu lara ka ni ka basniu ka job yang ai phi lara ka pau ka ai ka basniu na ngana phi ki kam ki jam ki tien ki thele ki ai ka bangile kam tam hagini ka por ka bamanta don kam yang ai phi bengin phai no shoble de ka jingkala ka bamun namara de ngim kala bot baro ngin jot no ka tien ka joble ong Jesus Christ ka tien ka joble ka ong ba hala ka singi yo ka jikai ban ngim poi ka jing tip ya ka jing shisha pe yo le sin na ka dao jong ka jing bom tip ya ka jing shisha yo le singi ki babun ki kristan ni sha kai malaga singi yo jikai pe yo le si don na dang chu pi poi ka jing tip ya ka jing shisha na ka ta ka dao pilong ma chu thut pilong ka jing do mi ki pat ke se ki ko do yo le si ki jan yeng ki jan sem chu pi ki para kristan ublei kwa bangin long ka jing do lakhot yang ai phi kita ki kristan ki belong ke jing shai shika prathai hagi kam ki jam hagi tin ki thle habaro ki liang jong ka chi im ka jinga ka chong phi wat shong sa aga to ka jaka la da ka dei ye phi ba phin ka la mut phai no man ta shu blai da ka jing ka la mo mun blai udap da ka jing isnai yang ai phi blai udap da ka jing kin re ka da ka jing isnai yang ai phi kwa bangin yai sa ka jaka ka bangidon phai no shu blai Jesus Christ ong wat long ma jin thut nam ta ki wei pat kim sing ki bokodor wat ai ba manga ma pingilong kita ki ma jin thut re a bingilong ki ba ai mun sim ki ba pen shlur ki ba long kanuk sa ka ji shai la ka dei yang ai pi bingin kala gut phai no shu blai namar banga yo i ha ga niga shigini ki than ki jomi kam tam ga niga por election ki babun ki kristan ki kamel de ba kilong ki kristan ki phong li ki jan kristan andrai ke jing impat kilong do kongwei ke jing impat kilong do kongwei kamlong ke jing shai kamlong ke jing ubi ta kris kwa man khot di pi belong kum ki khun ki jong play kum ta ki bru ba khot ye de ba pilong ki kristan don kam yang ai pi begin pen bai la ka jong ka chim namar ba la ri ya sa ke bokut jong as pi galong ke jing pistom ko bom skot ublei ukwa yang ai pi begin ya shaprang bangin long ke jing khu nam ta ke bai bat kim se ki bokodor bangin long ke jing shai bangin pen pau ya ke jing long blei bangin job ya ke basiu ko ba bangin omlong kita gebru ke bele mar kaliang ibe bangin kan ria anda bos new bangin pet yam nanu no gajing kwa bra nanu gajing snew bat bangin bo de gajing shisha bangin imsha ta gajing im gabalong sha ta ki kristan ke bashisha ku bagi semran ki im apa ki bru ki page ki semran ki yo i gajing long bele kadai yang ai piro bangin im kumta namar ba lakhot yang ai pi bangin long kumta ublei ukhot yang ai pi baro larangi long majun thut nam ta ki ve pat kim sim di bokodor larangi long kita larangi pen igen uksa ga basniu phai no shumlei